kajing pulih ni kitab Jeremiah kalau nong bakat lai kerkot kebenikong hadu bakat wei utrai loong yang akum ni kilai bat thiet ya ka jan sling linen bat sop ya ka ha ka skep jumpi klem dawi ya ka ha ka kum ta ngala thiet ya kata ka jan sling kat kum ka tin utrai bat ngala sop ya ka hala ka skep bat ka tin utrai kalawan hanga sa sisien ka ong shimya ka jan sling ka ba philathiet ba don haka skep jangpi bat yeng jod ki lech shakawa Euphrates bat buri eka haka kendop mausian kom ngala lech bat ngala buri eka harut ka Euphrates kumbau trial hukum yenga bat hadien bun sengiu trial ong yenga yeng jod ki lech shaka Euphrates bat shimno nang ta eka jan sling ka bangal hukum ye phi ban buri hangta kom ngala lech shaka Euphrates ngalati pangala sheme ka jan sling na ka jaka pangala buri eka ban hakmi ka jan sling kala jot kamler kam i aishu te ka tinu try kalawan hanga ka ong utrai ong kumni ha ka ni garkom ngan sa penjot ya ka jing sarong ka juda ba ka jing sarong bakra ka Jerusalem uniu pai beman ibom tre ban sngap ya ka tin jonga ki babut mutlop yalah ki do nut bat ki bayalek buat yaki wei pat ki blei ban shakri yaki bat ban mane yaki kin salong kum kane ka jan sling bam lar kami eshu namar kumba ka jan sling kasno hakas khap ubriu kum taru ngala pelong yaki pa Israel baro bari ki pa Juda baro bakin sno khak hanga u ong utrai khnang bakin tup long na ka benta jonga upai kanam ka jingero bat keburom Henry Kim tre setia ban sngam kaktiin jang utrai kasam naga kitab Deuteronomy kalenong kabalai puar pila klet yo blai ubala khai pi kan mau shu ya mau siang wala pen khai pi pat pila klet yo blai ubala khai pi utrai lu iya kani bat ulak kendat iben yaki namar ka jing pen shrai ki khun chung u shenrang bat kentai pila klet yau blai ubala kha ya phi te hangcha ula ong ngan buri yalaka khmat naki ngan sapek khai ka e ka jingkut jongki naba kilong kapateng ka baat lukhi ki khon ha ki ba omdon ka jingbat juban pila klet yau blai ubala kha ya phi kila kan roy nga ban sat nut da kata ka bom dei blai satia ila penshrai yang ada ki blai thau jungki tengaru ngan sakan roy ki ban sat nut da kito ki bom dei pai ben riu ngan sapen sapriang penshrai yaki de ki jaj ben riu kaba ana pila klet yo blai ubala khaya phi kajing pulina gospel bakoi kat kum Matthews kalenong gaba khat lai kerkot lai puai ruba lai pusan ujisu lai thu sakoi pat kaparshi pai ba u ong kahima beneng kalongkom usombo jung sombai sinapa ya bau brio la shimbor laban hala kalengkha ulong baritam hab nabaro ki sombai henry daw la san ulong jingthong ba he tam badukla long ukejadien adu bakisim kasun ki awan banthau skum hagi tenat jong u ulai thu aki sakawai pat ka pharshi kahima beneng kalongkom uthiat ya ba ka kanthai ka shim bat ka tep ya u bat lai perha upureu adu ba un das siap baro ujisu la pendon kam digi pharshi bane thu ikine ki eke baro hagi pai ba bat klem ka pharshi shem la kran haki kane kalong ban pen urlong ya kaca ka ba kinoi thu lepa ula ong ngan pendon kam dagi pharshi habanga kren haki ngan yathu haki yaki eke bari nadu baseng ya ka perthai a gospel jong trai